Mindagasngi ngiusno Shapang u Irenius. Mi dake yagasngi burom jengu Irenius. Ulang u bishop badulayap mater nagabendaga jinge. Ulay im nadu shispa laipo edi hadu ar spa ar edi. Kabamut ulay im hinyupu ar snem. Hagis pas snem baningkong ba ar jangka jingim kristan. Barshapang jonguni ubisha ula laka ya uhas marna ya kajaka minta kabadon hat Turki na smarna ula Lesha Lyons ha France. But ula try hando, but ula long uwe naki bishop ubala try shitom banlum lang ya ka jingto bakui kabamot nilaban no ya ka scripture ban pin ban rendi ya ka Bible kamda me ke jutang patimai namar hadin ke jingyap jungu Jisu don bun gi nombur jungu Jisu ke senran jungu Jisu kila to ya ka bau Jisu lahi kai bad don ru ke bala to kai don ru ke ba to kalam nongrim ya ka jingi kai jungu Jisu bat kala lang ka ba ya ka balam ban pinwandur ya ka jingto bakui khatkum ka jingi kai jungu Jisu bat ka ba yasrim bat ka jingi kai jungu Jisu bat ka jingim jungu Jisu te napade babun ki jingto bala to daki brio baki dawa baki long ki sinran jungu Jisu ula traishitam banjid ya ka bala persad da umen siem bakui but lemba ka jing traishitam jungu ula stamban penrandi ya ka canon of the Bible canon junga Bible ya ka jim penrandi ya ka Bible kat kum ga jim persad jungu men siem bakui but ula traishitam ban penrandi ban lumla ya ki Bible ula pule ula pe kano ka bayasrim bad ya badai bad ka jingi kai jungu Jisu namar ula lomro uba imjan bad ki apostol ki bagwan van ter bad ula la ban yusno lese na ki bala yo i ya ki apostol na ki bala yusno na ki apostol bad ula donro kata ga jingsno tekana kaya ka bau Jisu lahi kai kaya ka bashisha kumna u Jisu la shashitam kumna ula yala iya ki apostol ter bad ula la ban yara shisha ban pinwandur ya ka Bible bad ko himmen ko para ngi baro ngitip shapanga Bible bad kalastang ha kabala bad kabala kala don lupa ka Bible kala pinwandur ha kabala kane kalong ka jingi kai kabangila ban sautu shapanga Bible mindang yusno naka kam jungi naki kitab Genesis kumno utrai uyakandu yau Abraham but Abraham uladon ga jingul udon ga Zimbabwe ka jim ka daw jung ga Zimbabwe kalong badon kun badula sausi lese ka ki jait pendriu jungu kin yahya pateng nau Elias kan reutrai ula kulariyawu ula pentikena iyawu bad ula penshisha hawu ba ki kun ki siyo jungu kin salong kat ki klo beneng ula ong yawu page sha beneng omdeshu ben page saudong sha ka perte henre kemid sha beneng kemid ya ki klo tenteng kane kalong ke jingma jongiru habodon bun ki jinge saudong jongi ka jingtolot jongi kalong bani pe saudong jongi ngiyos ngoye ke jingjia babun jai saudong jongi ngiyo i ki brio ki bapindu jingkarmen yangi ngiyos ngoye ki brio bakaran pershayangi ngiyo i ya ki jingtolot saudong te habangi pe ya ke jingtolot saudong jongi ka jingma kalong ngistang ban perkat om don jingkarmen shu bad u Abraham ru ulastang ban du jingkarmen bad utrai om kemid shaki klur hangne kabamut
kemir sya ublay snap ya ublay wat nom snap ya ka pertay bad ban pente kana bat pen shisha ya ka ta ka jinkular jongotrai ula yalam yawu shaka jinkinia ula persada mensiam yawu baleknia dakabalum ya kimrat bat kisim badula penyotia juri yawu bat ka boro trai kalawan kia bat ngiyo iru kat baudam pen keren na ka benda ka jinkinia upukini ulawan ban ra ya ka metia badula be pukini ubawan pentut ude uksui hake jingmane jongi hake jingkinia jongi hake jingdu wai jongi naki posha ki por ki pukini ki wan ban pentut yangi kadak ka shin jong uksui tangide banlong ba pikir ba hake jingim jongi ban be iya ki pukini kabawan ban pentut yangi hake jingim jongi ngide balong kikuan ke basha ialam da umensium bakoi lese kum Abraham ne kum Irenaeus ubala trishitom ban penwandur ya ka Bible bad ki canon jong ka Bible bad ulala ban trishitom lada usha ya ki pukini ya ki mensium bamkoi ban pensho ya shimla satia ban penwandur ya ka Bible bad ke ban penrandi ya ka jingi kai jungu Jisu haka jo kadur lada u Abraham u shashkor badu kongo yeki pukini unjindala do jingermen unjindala perkat ublai unum pendam yaka jinkula haka jo kadur ko himmen ko para haka jinge ka jongi u Jesu on gideben usiar ba naki nomya tulupa balamle bad kilom kum ki suri ki bawan aptap ban peniap yangi ban penjot yangi badu Jesu wong ngide ban peniap per yagi nongya tulupa balamler naki nongya tulupa bashisha kumba ngi peniap per ya uding baba naki ding basiniyo Jesu wong yaki ding basiniyo kemla satya banse ya uso baba uding basiniyo yai bateng ban penmi ya uso basiniyo baru Jesu om ngide ban penyaper yaki nongya tulupa balamler katkum gi so bami naki katkum ke jingi kai kawan naki hato ki hikai daka ba pension nongerim yake jingi kai jonga balang hato ki hikai daka ba pension nongerim katkum ka ktin balato ne kato ke jingi kai jonki kawan naka rompon jonga neka perte hato ke jingi kai jonki kawan na kano ke jingsta jonga portai hato ki hikai bun ke baro henre ke jingim jonki kamyadeshu bakat tenu trai ni ha benlo ki kon ke ba penya per shibun na ki brio ba wan hikai kinrian yangi baru Abraham badla da udon ke jingtolon shimla shashkor shimla komu yaki eki baro ka ba wan na ka portai baru lelaban yang scam ban snap ya utrai baga jinkinia kaba ulat terwa hakamat utrai kala penjanai ya ke jingim chomu kala yarap ya ban bengno ya kita ke jingting chomu ya kita ke jingku sulai chomu ya kita ke jinglom ba ulat du jingkermen lese kanyum isu ikikun naka do naka mejomu andra utrai ula kerku yawu haba ulalaban kinia hakamat utrai haba ulalaban yuktia badu utrai yai puson ya utrai ulas tamban yomad yaka jimpeni dak haka jingem changu utrai ula pen pau hau ko himmen ko para haba wan bun jait ki jingyale haka jingem changi ngide banlong kiba shania tele telan ya utrai ngide banlong ki kon kiba penya per ki ngide banlong ki kon kiba nam ban penya per yaki nongya tulu pa balamle naki na bon jai kiba wan shangi namar ki nongya tulu pa balamle kim ju yadeshu barkatin utrai kim yasrimshu barkatin utrai barki hikai bakala yangi lese ki hikai kindriang yangi nage jingi kai kaba pension ring hakatin utrai barki jingi kai
jangka balang barga jingi kai kaba tenrai jangka balang kaba hiashangi kum Irenaeus kum Augustine bakoi kum John Chrysostom bakoi kum Ambrosius bakoi bar ki pate men jangka balang tongin long ki kun ki bashania hautrai bangi pedian yaga jingi kai kaba wanshangi lemba ka balang naga tenu trai namba ga jingim jongi kalong ga ba seizo bangin husia nagi suri kiba apta ban penjot yaga jingim jongi koji sube I karko kardo yangi pensle yangi wan rajim penshai shushu yangi bangin long ga skem haga jingai bangin nom kin randin kakamat kino gi jinge kabawan shangi enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam